Ka Sports Committee jong ka seng Nyotrap Achik National Movement HANM Eastern West Khasils District kum shibanta ban ka maburom bat ban pinsa na mi ka keteng jong ka khlawat gari ka phanong lai bat ban kenti ru ya ki kenthei baron sap jong ka than kilagai ban pelong ya ka lempung ya ka football tang ka banda ki kenthei ka bala ai keteng kum ka first phanong lai women's knockout football tournament bat ya ka ni ka lempung on sedang hakasitari urisau Hamadan Mission Mairang nakaliang jong ka seng kalapan benaru ba ka ni ka lempung ya kai on sha tang ya ki tu ki hapo jong ke district bat onom sha ya ki banabar la ni banwan ra player na ba jong ke district bat shu habai de bat khusnam kinong job kinyo ya kasong pisa ka balong khatsan hajar tingka bat bawan baat kinyo ya kasong pisa ka balong sipo hajar tingka ya ki form on sedang ban aino nadu menta ka sngi bat nak benda ka jingtip ka bakham banya philak ban phone ha kini number kata ha u khandai phra nriu laiwei line riu sau san sau pra nyo khandai pra not nyo san lai bat ha u number nyo nriu lai not are not khandai wei Nagaliang jongka sport committee jongka H&M Eastern West District nilayo jingtip ba nalang sport secretary ba kandon ka tournament ka banda kapang na kenthe ha kapten jong ka seluruh kata ka phanongan ba kan sapolong ya ka tournament ha ka district Perwet ba ngisno sorong ko juga por ba ni lakot sobaha knang ya ini nes ibre itu i free na jong district ini so tamak ba iton bata mai lakrang sobaha bangi khot knang ba ikon sama ini di balong duslo kumi ban di ran banle ni kam kata di kam bat nagaliang na kumu presiden jongka Eastern West District warna kentu ya kisamla jong district pro gawe ba ide bandi simbanta ya kaneka tournament kumba ba banbet ya ka sport committee jongka H&M Eastern West District ba sibanta ban kentiu ya ka sport nam daging thai katung gajing i nagaliang jong kaseng bahapok district jongi iduna ha di tournament joki kenthai tedei halo ren murim nagaliang kaseng tingi kwa ban pelong kapang ya kaneka tournament nakabanta ban penslur ni kun somla jong district rowe ban slur kum ka panong lai lah gino di benta bat lada kino kikam sport kino kimle kelera